Haga kerting pa berahun berahun mensim bakuj amen. Wan mensim bakuj mensim jong blei. Wan ko mensim balapha dom do Yesus Kristus. Wan ko paralog bayai ne jonga wan yalam lenti ngadon kami me wan mensim bakuj. Happy paralog bayai barok. Ngiya pasat ya kani ka jeng berkat jongi sapang kita kinyo teli kitolong jeng ai bat jeng im ki sakramen. Kitab Genesis kalenong kabanongkong kaya thu yangi ba ublay ula thau yiki baro ula thau yo ubriu ha kadur la jong hi bat baro kalalong kababha sudah. Kimrat kimreng ki im suk ki im san ki paho pahai ki kongu yo blei unong thau ka im madwadam ki la im suk hapne ka jing i jong blei tat hadu ba unong shun ulapon lakro yaki bat kilangat ha ka jing penshoy kila lenden no na la ujong unong thau Tela beno yaki nak per eden bat kaduar beneng kalakang nak bentai jongki bat nak bentai ki khun ki ti jongki pateng la pateng. Rayu blei ha ka jeng i subun jong u kum ukpa badap de jeng i yala ki khun. Ula pha yala khun ba marwei sakane ka perthei ban pen im yengi. Andala de ka por kaya ula pha ken yau tau khun. Milap aka Gospel Yohanes lenong banongkong khatsau kaktien kalawan longdo bat kala chongsa bangi kaktien de uta ukhun ubakan saitam jong ublei beim uta ulum boj ulum biang uiar krat lenti uban sakit saba ya kapap kasang jong ukhun benriu ulei briu Emmanuel ublei bangi ulasa bangi hakane slaperthei lai pheu lai snem ti ulapan kre kilat kelenti kumno banginduk yo ban kambiang ban long ki khun jong ublei sa chisin ulaseng ya kabalang katolik balapan khamti haka ban pej ban khmi ya kita kilat jing pen im umathiu si pheu nong banongkong ulai jit kharangut ki apostol udai bor ban penkoi ban bekno ya ki mensem boman baro ban penkoi ya ki jingpang jing treu baharukom sisu Matius khanriu ujisu la kali ha ki senran uong piong bangade ue don gi boong Yohanes nong penbaptis ki bepan Isaya don kibepat ki baong Jeremia ne unong ya lupa Jisu pai sekisen ki apostol uong pipan piong ngalong Teu Petrus sendon ulayang bat ulong pilong ukhun jong ublei baim Teu Jisu la pai tin sa ulong suk ma pi ko Simon kun ujona Mdei na ubriu balapan pau happy ya kane gajing sisya handrei dei ublei upa na beneng tiki apostol kilong kita kinong sam ya kita kilat jing ai bajing pen im kitlong jing im ki sakramen Yohanes arpawei khatsan uji sula kli yo Petrus pi janga Petrus wong si hoi kenran ngai Saksisin pi sisa yang Petrus ongai sisa yang mekenrat. Hakasin ga balai la kelibiang ban pen sisa ban pen skem ba sisa Petrus sisa long ubreu bala ban chania wa kelibiang. Mi de sisa semo yang Teu Petrus la kali jubab sa daka donut kapa khia pan ongko kenrat. Mi tip na dong sa dong bangai sisa yeme. Tu Jisu loong Top saya ki khun lang brod jonga
Matius arpu prakat kendai. Jisu ong yang ngala ai kabor beneng berkandau. Kilek to penbaptis ya kibriu baro hakerteng upa pada penbaptis ya ki hakerteng upa pada ukuon pada musim bakuit. To hikai rupakin rake ya ki hukum jonga baro. Pato tips kem bangan ya John rangkat bat pi hadu bandawai no kapertei. Ulah seng ya ka baptisma pat kalong ka sakramen ka banungkong ganong pralenti ya ki weipat ki sakramen balong ba jong ka ter ki wan ki tuj kine ki weipat ki sakramen. Ban pli ya ka duar beneng pelakang nakatau jong ka pom. Pagka penyo biang yangi balong ki khun jong ublei. Kiriu dekat bapura jong kahima jong u. Ki sakramen ki longrok kita gijengking. Hakabangila ban kiu da kabasuk. Ka kitab Genesis kaya tu yang ilnong arpu pra. Sipo arpu ar. Habau Jakob ulami naharan. Ula poy hakawe gejaka ula sange angta. Ban samit. Ula simyo umau ula sinkli. Ban ula po seniu. Kajengking kabajrong. Kabana kandeu ka clear ka kun sabneng. Bat ki angel ki wan ki hiar na kata ka jengking. Ki kumta ki sakramen ki long ki jengking ha ka pa ki angel ki kiu ban ra ya ki kambap ha ke pamangi ngile ban terwa ha bleu pa. Bat ki hiar biang ban ra ya kata ka jengai ba the sei blei na kumta ki kun stu lempa ki ne ki sakramen. Hakitab Ezekiel sau pheu nhiều nong kong we berkat ar ka po liu ka wa duit ka patut na temple kat siapa ka ka tuj kalapan bang ya ki wa ya ka duriau la ai jing im ya ki merat ki mereng la penjerngam ya ki ding ki skut kilasei ki sla ki bejerngam kebom jukut syu. Tiki sakramen ki wanra angi ya kita ki umpok liu kabam jur ngat syu ka umpok liu jing im. Lembah kini sakramen ki jengai jong blei ki these hangi per ki senran ha ka jing im jong yi man la gas ngi. Ha kitab Exodus khat san. Ka jing yai lembah ka duriau. Teu trai lo kren Moses ula ong Torah yau ding du sajrong. Bat kener ti jong me halor ka duriau. Kumta ka duriau kala pli. Bat akat aliang bat ki khun Israel kilayat lembah kata ka duriau ha ka khandeu ka bat rkiang ban poi sata kari balapular. Kumne ki khun Israel kilalat na ka jinglong merau hari Egypt hapo ka jing sensar jong usim Pharaoh. Kumta ndala kentiu yo Jisu alor gading phanau la kener ya la kikti bat ka krung jong u kalape bat ka kasnam kalatuj ka kalalong ka po liu ka jeng im pakersoy siya ka jeng im bam jukut klapela jangi na ka jeng long merau jong kapop. Lukas lai arfuwe habala penbaptis yo Jisu hawa Jordan kabeneng kalapli kasur kelawan lembau paro uong une ulong ukhun jonga to sgap yeu tikumne ka baptisma kapli ka beneng na kapanta jongi ka penlong biang yengi ki khun binong vision ki khun jong ublei ka penkha arsin yengi pat ka penlong yengi ta kiru dekhot papura jong kahima jong u Yohanes arpeu kasakramen jeng penyasuk. Tiu Jisu kum khun ublei ubastat ubatib lepa ya ka jenglong jongi ulas ngau dongkam manbu ya kane kasakramen. Ula persat aki apostol uloong to pediang yo menusim bakhut. Ya ki pop jongno ba phin map la map ya ki. Ya ki pop jongno ba phin pensa la pensa. U Jisu no charai bajanai tam. Ukwa yangi bangin long berbor di kun be jong ublei da kajeng sen jong u banyalam yangi biang pa biang sa ublei berlabu ya kane ka sakramen ba
itip na bun sin ngi cengai no na oblei lemba kilat jongi te lemba kan sakramen kapenya suk ngiyo jeng map lemba kilendo bla thung do oblei bla jit do oblei pen kham ti haki ya kata ka bor jeng map ngiyo jeng map ya ki pop isaj ya kilat jongi habang ngiyo jeng map kamasim ka suk ka kemen Pat kane ka sakramen ka Krisyan yangi bangin yai long kita ki breu ki ba ban sania akji jong play ban kirno ni kilat kinti ki ban persusi ya play ka ai jing suk ya ka musim marhaba ka musim ka pang ka met ru ka tlot hau lukas sipeu arpuwe arpuar jisu khot biang ngi lembaga ni sakramen tuan sanga phi ki bakia ka jengket ngan penjatha je phi Isempiang hong Lukas arpuar kan nyo man penek pensa ya kata kaktien bau jisu loong ngan yai don bat phi hadu menawai ke pertei tula seng ya kan sakramen kayu karis ke sakramen hitam keduan tikumne ha ke jeng khawai turai kat bai kidang ya bam ujisu lasim ya ukpu ula kerku ula kemit sapeneng badula ay kesenran uong to sim bato bam kane kalong kamet jonga kumju ya ka kuri ula sim ula kerku ula kemit ikmat sapeneng ula ong ay kesenran to sim bato di na kane ka kuri kane kalong kasnam jonga kabala iti na kabanta jongpi tole ya kane katasin man kan mau ya nga Tiga komenian bengi pediang man kasngi kalong kajing ya teli jeng im si teli badu jisu kilong ru gajasong na gamanta jongi ki padang yat pilgrim hakane gasla pertei bejenjar bat ban poisuk sakata kari balakular kapeneng sisu isyam hau Yohanes nriu sanpuwe jisu wong ngalong ukpu baim ubawan her na beneng jaru babam ya une ukpu un im junam Yohanes khatsau iwei jisu krensyai ngalong kalenti kajing sisa bat kajing im don ubah poi saukpa laid danga ngingei skem ya kaktin jing im jong ublei jong jisu bangin sayat Siya kata kelenti ke papha ke basuk balaya lam himau kenang bangen poisuk siya kata kari ke balakular kaying songne balapan kre do blei pa na ka panta jongi ko blei ko pa ngangu ngadem me na kamta pa melapha yau Yesus Kristus ukhon mamarwe ban pen imengi ko blei ko Yesus Kristus kanong penim jongi ban melapadiang ban wan kit ban ba ya kapap kasang jongi Niaro ya me mensim bakhuj mensim balakular jong jisu bamelasan syariah kapalang hadu basdang hadu menta melong paralog bayai ne nong hikai batikena tuan tusa rengkat benya bat baro bahpo kapalang kumju ni ai puram ya katriniti bakhuj ka burom hau pa badau kuon badau mensim bakun kumbagala long haba menangkong kumju menta bad barabol junam la junam amen kudonud bakut tamu Jisu to isen eyengi ku Maria kon erap ki Kristan to duai nagabenta jongi haga kerteng upa badau kuon badau mensim bakun amen en yaro Yesus Kristus junam la junam amen